Ka jingthmu jong ki bor pynïaid district jong ka East Jaintia Hills ban pynlong ïa ka rynsan pynsngew paidbah ha Khliehriat. Halor ka jingthmu jong ka Star Cement ban pynïar ïa ki party mawshun, kat nang ïaid ki sngi, la mih bun ki kynhun kiba ïeng pyrshah ïa kane. Dang ha kane ka taïew, sa kawei ka seng bhalang kaba la wan kiew sha kane ka nongbah Shillong ka la pynpaw ïa ka jingpyrshah da kaba leit ïakynduh ïa ki bor jong ka Meghalaya State Pollution Control Board. Ha ka 10 tarik mynta u Naiwieng 2020, ki nongïalam jong ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People, FKJGP, East Jaintia Hills District, Khliehriat, hapoh ka jingïalam u President u Bah MC Suting bad u General Secretary u Bah DH Sumer, ryngkat ka jingïadon lang ki katto katne ki nongïalam jong ka FKJGP seng kmie, ba kynthup ïa u Bah Elton Warjri, ki la leit ïakynduh ïa u Member Secretary ka Meghalaya State Pollution Control Board, u Bah JH Nengnong, ban pynpaw ïa ka jingpyrshah halor ka Environmental Public Hearing kaba la thmu ban pynlong ha Khliehriat ha ka 21 tarik mynta u Naiwieng, kaba la thmu ban pynlong ha ka phyllaw jong ka DC's Office kaba rim ha Khliehriat. Ha kane ka jingïakynduh, ka FKJGP ka la dawa ban pynsangeh ïa kane ka public hearing, namar ba ka dei ka lynti kaba ïaid lait na ki kyndon jong ka National Green Tribunal. Ka FKJGP ka la pynpaw ruh ka jingpyrshah halor ka kyndon ba la pyrkhing ïa ki briew ban wan ïashim bynta sha kane ka jingïalang, ha kaba la shah tang 100 ngut. Hadien ba ka FKJGP ka la dep pynpaw ïa ki mat jingdawa jong ka, na ka liang u Member Secretary u la pynshai sha kane ka seng ba ka jingai bor ban pynlong ïa kane ka rynsan pynsngew paidbah kam dei ha ka bor jong ka Meghalaya Pollution State Control Board, hynrei kane kan shong beit ha ka bor jong u Deputy Commissioner. La katta ruh u Bah JH Nengnong u la kular ïa kane ka seng ban pynsngew ïa kane ka jingpyrshah jong ki sha u Deputy Commissioner ka District East Jaintia Hills, kumjuh sha ka tnat Forest bad Environment. Ka jingpynlong ïa kane ka public hearing hapoh jong kane ka phyllaw ka long kaei kaei ka kumba kaba ïaid lait ïa ki kyndon jong ka NGT, ha kaba ïa kane ka public hearing dei ban pynlong hapoh jong kato ka jaka lane ka mines. Te na ka liang jong ngi kum ka seng ngi sngew ban ong ba ka jingïakynduh jong ngi ka long ba ngin dawa beit mardor ban pynduh pyndam ïa kane ka public hearing kaba mut ban pynlong ha une u bnai jong ka 2 tarik, jong ka 21 tarik jong une u bnai. Te na ka liang jong ngi ngi sngew ban ong ba lada ka sorkar kam sngew ïa ka jingdawa jong ngi kum ka seng, na ka liang jong ka seng ngin pyrkhat da kumwei pat. Bad ha kajuh ka por ruh ngi sngew ban ong ba katkum ka jingïohi jong ngi ki notice ba ka jingpynlong kan long kaba ailad tang kumba 100 ngut ei ei ki briew ban don ha kane ka public hearing. Te ngi sngew ban ong ba kane ka long kaei kaei kaba ïuh raij ïa ka hok jong u paidbah. Namar ba ka thaiñ ba don katei ka mining, ka mines ba ki mut ban khlong ïa uto u marpoh khyndew. Hynrei ka dei ka thaiñ kaba don ki briew sha nongkyndong. Te lada hangne hapoh phyllaw jong DC shu ailad tang 100 ngut ki briew, kaba mut ka sur jong paidbah kam lah ban wan shuh ha kato ka jaka. Te ngi sngew ban ong ba u DC u dei ban pyrkhat halor kane, namar ngi sngewthuh ba ka jingïakren bad u member secretary ka long ba u DC u la jied ma u ïa ka jaka ban pynlong. Te ngi sngew ngi dawa ba u DC u dei ban pynkynriah mardor ïa kane ka jaka bad ban pynlong ha ki jaka ba dei ban pynlong. Te na ka liang jong ki paidbah kin ïa pynmih ïa la ka jong ka sur kumno kin sngew halor jong kane ka public hearing, la kin kyrshan lane kin ym kyrshan ïa kane ka public hearing. Hooid, na ka liang jong ka seng ngi lah ban ong ba ngi pyrshah ïa kane ka public hearing. Bad ka jingpyrshah ka jong ngi ka long ba naduh ki por ba la dep shadien ki seng bhalang kiba pher bapher, bad ka seng FKJGP ruh ngi ïa mih shakhmat ban pyrshah ïa kane ka public hearing ha kito ki jaka, namar kumba ngi ïohi ba ka ktah ïa ka environment ka jong ngi ha kito ki thaiñ. Hynrei ngi sngew pat lada u paidbah ka thaiñ baroh u lah ban pynïang, te ngin ong aïu halor kata. Hynrei ngi ïeng ha ka nongrim kaba skhem ba u paidbah kumba long mynta um pat lah ban pynïang ïa kane ka jingthmu jong ka Star Cement ban khlong ïa une u marpoh khyndew ha kine ki mar, kine ki jaka. Ngi i hapoh jong kine ki thaiñ bad ki jaka jong ngi, ngi i ba la bun than eh kine ki factory kiba la bun ki mines ki jong ki. Hynrei ngi ïohi ba kam da don than eh kata ka jingmyntoi haduh katta katta ïa ki paidbah kiba don ha kane ka thaiñ bad ki ka jylla jong ngi baroh kawei. Bunsien ngi ïohi ba kine ki mines ki, ka jingdon jong kine ki mines ka plie tang ïa ka lad na ka bynta ban ai kam ai jam ïa ki bar jylla. Hynrei lada ngi phai pat ïa ki jaitbynriew jong ngi, ka kam ka jam ruh kim ïoh. Bad ha kawei pat ngi ïohi tang ka jingjot suda. Te ngi sngew ban ong ba halor kata ka nongrim ba ngi kum ki paidbah bad ka seng hi ruh ngi mih shakhmat ban pyrshah halor kata.